KTC TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ki muktiar na East Jaintia ki la pyrshah jur da ka jingthmu tih mawshun jong ka M/S Shree Cement Limited bad ka jingpynbna ban pynlong ïa ka jingpynsngew paidbah. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u muktiar Dawanmon Pachiang u la ong ba la dep ban phah ïa ka jingpyrshah sha ka Meghalaya State Pollution Control Board bad sha ki tnat sorkar bapher ba kynthup ïa ka State Environmental Impact Assessment Authority, ka tnat Mining, sha u DC bad sha ka tnat Forest. U Bah Pachiang u la ong ba ki don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynneh ïa ki wah bad ki khlaw kiba tap, khamtam ka wah Litein kaba don hajan ka jaka ba thmu tih mawshun. U la ong ba kane ka projek ka dei kaba buh jingma bha namar ba kan pynsniew ïa ka mariang bad ka lyer ban ring mynsiem. Te ha kaba nyngkong ba ngi ïeng hi ka dei mynta nyngkong shuwa ngi ïeng ba ka dei ka wah Litein. Ba hadien ba ngi ïa peit ïa kane ka draft EIA jong kane ka company. Te kaba ngi lap ba long kane ka jaka kaba ki thmu ban tih mawshun ba propose ban leh ïa kane ka public hearing. Ki pud sawdong jong ka ki kynthup ïa ka wah Litein. Te kane ka wah Litein ka dei tang kawei na ki wah kaba dang kut, ka wah te ka wah thaiñ East Jaintia kaba dang bun ki dohkha ki. Ka dei ruh ka wah kaba dang kut kaba kham shaneng jong ka la pyndonkam ïa ka kum ka source na bynta bun ki skim um kiba ïa tan jong ki shnong, ki skim sorkar ki ter. Te hadien kane ngi la pynmih katto katne ki khubor, ngi la leh ïa ki jingwan bniah bad ngi la lap ka long ka jingshakri ba. Kumta ha ka 30 tarik April ngi la buh ïa ki objection ïa ka jingpyrshah ban pynlong ïa kane ka public hearing. Namar balei ngi pyrshah ïa kane ka public hearing, namar ba kam dei ban poi sha u pud ban ïaid sha ka public hearing. Jingshisha ïa kine ki bor sorkar ka dei ban peit ïa kine. Ki la dei ban peit tang ha ka por ba ai ïa ka application ki la dei ban cancel. Namar na ka liang jong kane ka company ka leh ïa ki kam kaba hap bad ki ka ai. Nyngkong hi, kaba nyngkong kane ka company, ngi peit ïa kane ka executive summary kaba ai, ka ong ba ka jingthmu ka jong ki ka long ban pan environment clearance na ka Gujarat, na ka Gujarat State Environment Impact Assessment Authority, ym dei na Meghalaya. Te kane ka jingpyni ba ka jingkwah jong ki ïa ka environment clearance ka dei na Gujarat, kam dei na ka jylla jong ngi, ki dei ban pan na Gujarat. Kane ka jingleh jong ngi hangne, ka jingpop ïa ka bor sorkar hangne. Kaba ar ba ngi shem ba nalor ka jingthmu ban pynjot ïa ka wah, ba ki don ki krem ki kror te hapoh Lum Serman. Kiba ha ka jingai kane ka EIA study jong ka company ki la kubur ba ki lah ban don ki krem ki kror ha kane ka jaka. Hynrei ki shong tang kumta, hynrei kiba ngi tip pat, ba ngi lap pat, kam dei ba ki lah ban don, hynrei ki don shisha ki krem ba ngi ïohi ha kane ka dur hangne ba la krem. Ki don ka krem rngi bad ka krem dohkha nongja. Kine ki long ki krem kiba kongsan, ki long ki krem kiba jylliew hi. Ma ki don ki briew na shnong jong ngi ba la rung kine ki krem, ba la rung haduh 700, 800 meter, ki dang kham jrong shuh shuh. Kane ka krem rngi ka dei kaba bun bha ki dohkha. Hynrei mynta ka briew ka dap um, ka tlang ka long ban rung. Kane ka krem dohkha nongja ka don kham shaneng. Te kane ka krem rngi ka don harud ka wah Litein, ka mih na u Lum Serman. Te ha ka jingpynkhreh jong ka company pat, ki la buhrieh ki ong ba kane ka jaka ka long ka jaka kaba ym don ei, ka jaka shrah. Te hynrei ïa kane ka krem pat ha ka por ba ki leh ïa ka jingpynkhreh ïa ka EIA, ki la buhrieh ïa kane ka jingkrem. Ki la buhrieh ïa ka jingdon jong kiwei kiwei kita ki jinglong jingman ha kane ka jaka. Hynrei ha ka EIA study pat ba la pynkhreh da ka PM Solution kaba ka company ka la ai, ki la pyntip. Te ha kane ka jingsubmit ïa ka application sha u member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board, kane ka company Shree Cement ka ong ba kane ka jaka ka dei ka barren land, kane ka jaka bym don re ki reserve forest, ka dei ka jaka kaba kam don jingktah ïa ka mei mariang da leh kano kano ka jingtih mawshun. Hynrei ngi peit pat ïa ka EIA jong kane ka company. Hangne hi ka long ka mih kita ki jingkulmar hapdeng ka jingkam jong ka company bad kane ka EIA ba la pynkhreh. Namar ka kum ka ïa ba la contract jong ka company. Ba tih ïa u Mawshun hangtei, kan sa ktah ïa ki wah, kan sa ktah ïa ki um, kan sa ktah ïa ki pynthor ba, ki pynthor rep jong ki briew. Nangta kane ka jaka kam dei ka jaka kaba long shrah, ka jaka kaba barren kumba ki ong. Hynrei ka dei ka jaka kaba lyngba kane ka study jong kane ka company, ki ong ba 49% na kane ka jaka ka dei kaba dap ka khlaw. Ki la leh ka satellite imagery. Nalor nangta ha kane ka EIA jong ka company, ha ka jingsubmit ïa application sha ka pollution board, ha jingsubmit ïa application ki ong ba ym don um, ym don wah, ym don reserve forest. Katba ha ka EIA pat ki ong ki don ki wah, ki don ki um, bad ka Saipung Reserve Forest ka jngai tang 4 kilometer. Te ha kane ka study area, kane ka jaka kaba ki leh ïa ka jingwad bniah, kaei kaba ktah lada leh ïa ka mining ha kane ka study area kaba 10 kilometer ki leh. Kaei kaba la lap ba lyngba kane ka EIA hi ba ki don bun ki jait dieng, ki don bun ki jait kynbat dawai. Haduh 40 jait ki jait kynbat dawai kiba long, kiba don tang ha kane ka jaka, kiba long, kiba donkam ban pynleh pynsah. Ïa kane ki lap na ka sla ba khyndai phew phra jong kane ka EIA hi. Te ki don ruh kita ki mrad khlaw kiba im ha kine ki thaiñ, kine ki jaka, kiba hap hapoh ka Schedule 1 jong kane ka Wildlife Protection Act. Shisien ba ki la hap ha ka Schedule 1 jong ka Wildlife Protection Act, ki donkam ban pynneh pynsah ïa kine ki mrad, ba dei naduh ki shrieh, ki nangta kine ki leopard lane ki, kumba ngi ong sha kine ki krong, kine ki sim hornbill, ki Himalayan vulture, nangta ki don kine ki hulu, kine ki hoolock gibbon, ki don kine ki miaw khlaw, ki Asian golden cat, bad kine ki Himalayan black bear, ne u dngiem, ki don ha kine ki jaka. Bad u tokey ki kur ki don ha kine ki jaka. Kane ka jaka khlaw hangtei hapoh Lum Syrman. Bad kham khyndiat hangtei ruh, bad hangtei Saipung Reserve Forest, ka dei ba riewspah ha jingdon jong ki dieng ki siej, jingdon jong ki kynja kynbat dawai, ha jingdon jong ki mrad ki mariang. Te kaei kaba sngewphylla pat ka Forest Department ka la ai ïa ka clearance ka Forest Department, ka Wildlife Department kam shim khia ïa kine. Te ngi la buh ki jingujor, ba ngi la buh ki jingujor, ngi la buh ki jingobjection naduh ka 30 tarik jong u bnai ba saw ba la dep. Te nalor nangta ha kane ka study jong company ki la buhrieh ïa ka jingdon jong kine ki krem. Ïa kane ka jingbuhrieh ïa ka jingdon krem ka pyni ba lyngba kane ka shithi ba ki pan ban pynlong ïa kane ka public hearing, ka company ka la buhrieh ïa kata ka jinglong jingman jong kane ka jaka. Ka la ai kata ka information kaba ym dei kaba shisha. Te kumta ka sngi hi ngi buh ïa ka, te halor kane ngi buh ïa ka objection, ba ngi buh ïa ka bor ïa ka peit. Ba dei ban cancel shuwa ïa kane ka project. Kum te hi dei ban pynlong ïa ka public hearing. Namar ba kane ka company ka la ïalam bakla. Kumta ngi kwah ban pynshai hangne ban kontang, ban pynshai paidbah kontang kiba dei shatei ka thaiñ. Ba ka jingwan jong kane ka mining kam dei na bynta long ban pynriewspah ïa ki briew ne ban pynmyntoi. Ki dei bun sien hi kine ki private company. Ki wan kine ka jingmyntoi ka dei ïa ki shimet, kine ki investor, ki shareholder jong ki. Kine kam dei nga ba nga shu kren kumba nga lushia ïa ki mynta, hynrei ngi lap ïa kane hi lyngba kane ka EIA study jong ka company. Kaba ong ba kane ka company lyngba ka EIA study ka ong ba da leh ïa kane ka mining kin sa mih bun jait ki jingpang, khamtam ki jingpang ring mynsiem. Bad ha ka sla 120 haduh 122, ha kaba ïadei bad ka ïoh ka kot, lyngba kane ka study jong kane ka company ka ong ba ka ïoh ka kot kan long tang ïa kita katno tylli, katto katne eh ki longïing kiban sa ïoh ka kot. Hynrei kiba bun hi ki briew ha ki sla 121, kane lada ki paidbah ki kwah ban pule ïa kane ka EIA, ka sla 121, ka ong hi ba ha kane ka affected area, ne ka jaka ba shah ktah na ka mining, tang katto katne tylli ki longïing kiban sa ïoh myntoi. Hynrei majority lane ba bun hi kine ki briew ba sah ha kine ki jaka kin shah ban ïa kata ka jingduk. They will be burdened by poverty. Kane ka dei ka katkum ka study ka company. Te nalor kata kan sa don kane ka jingktah ïa ki local communities katkum kane ka study jong ka company, namar ba kin ym don shuh kata ka sustainable economic benefit lane kata ka jingtrei, kumba ki trei kita mynta ki im ha ka rep ka riang ka long sustainable, uwei u snem uwei u snem ki ïa im hi. Hynrei da la tih ïa kine ki mawshun, da la pynjot ïa kane ka jaka, ki la duh ki jaka rep, ki la duh ki, kan ym don shuh kano kano ka jingmyntoi ïa ki. Te nalor nangta ruh Kane ka study jong ka company, kane ka jingpynbna jong ki ka la ong ba lada wanrah ïa ki nongtrei labour kin sa mih bun jait ki jingpuri pura haba ïadei bad ka shongsuk shongsngaiñ, kan sa don kata ka jingkiew ha ki kam sniew bad kan sa don ki kiew ha kine ki jingpang haba ïadei bad ka shongkha shongman. Te phi sngewsih kumba ngi ki bun ki factory ba la wan sha East Jaintia. Kam dei ba ki trai shnong ki ïoh kam, hynrei bunsien ki dei kiba labour. Te kane ka dei ba ju pynshai ïa kitei ki briew ba shatei, khamtam kitei ki thaiñ jong ngi, khamtam kitei ki district jong ngi. Wat khmih to hok ba phin ïoh jingmyntoi na kane, hynrei ka company ka nang ba kane ka study jong ki, ki la ong ba kine kita ki jingktah kiba sa wan. Nalor kata ki sa don ki jingktah kiba kin pynjaboh ïa ki um ki wah, nangta ïa kane ka ground water ruh kaba shapoh kin sa tih ki company. Hynrei ha ka jingsubmit pat ïa ka application shapoh pollution board ki ong kim donkam ïa kano kano ka um namar ki riew shimet kin supply um ïa ki. Hynrei ka jingkylli ka mih, kita ki riew shimet naei kin ïoh ka um? Mano ban lah ban supply ïa kata ka jingdonkam um jong ka company? Namar ka jingdonkam um jong ka company ha kane ka mining ki ong haduh 1,50,000 litar shisngi. Te ban supply haduh kata ka um kam dei kaba suk ïa ki riew shimet ruh. Hynrei ka jingsuba hi ka long ïa ki ban kynjot ïa ki um ki wah te, bad ïa ki jaka rep te. Te haba ïadei bad kane ka jingktah ha koit khiah ruh, kin sa wan bun ki jingktah ha koit khiah, naduh ki khamtam ki ba dei ki kynja ba dei mynsiem. Te ha kine ki sngi ba la dep, nga la dep ïakren, nga la ïa jingmut ruh ba katto katne ki paralok jong nga kiba dei ki doktor, ba dei ki lah ban ong kita ki riew shemphang ha koit khiah. Bad ki ong ba hapoh 10 kilometer na kine ki jaka tih maw bad na ka plant, ki briew kiba sah ha kine ki thaiñ kin sa ïoh kita ki jingpang ba ïadei bad ka ring mynsiem, ïa ka pang shadem bun jait, khamtam ki khyllung khynnah kiba sa shah ktah. Te haba ïadei bad kane, ngi da peit ïa kane ka buffer zone. Kane ka buffer zone ka poi haduh ha shnong Tlung, Lamarsiang, Jalaphet, Mawlong. Kita kine ki shnong ki dei shu poi ka khlieh. Ki dei kine Mawlong, kine ki shnong jong nga. Ngi ruh ngin sa shah ktah na kane ka jingmih jong ki tdem, jingmih jong ki. Te sa kawei pat ruh ka jingpyndonkam ïa u pet coke. Te kumba ngi tip ba ka Pollution Control Board ka la ai ïa ka CTE ïa ka company ban shna ïa ka plant. Te hynrei ha ka draft jong ka plant pat ki ong ki pyndonkam ïa u pet coke. Te u pet coke u dei une uwei na ki mar ba jaboh ba ka Supreme Court ka la khang ban pyndonkam. Hynrei u 2017 ka la pynlait tang ïa ki karkhana cement kiba pyndonkam kum u feedstock. Hynrei ha u 2019 pat, long ba ka rai jong ka NGT, kane ka Central Pollution Control Board ka la phah ïa kawei pa kawei sorkar jylla ban shna ïa ki kyndon, ban shna ïa ki aiñ haba pyndonkam ïa u pet coke. Namar ka jingpynmih jong u pet coke ïa ka sulphur ka long da ki phew phew shah ban ïa kito kiba tdem kaba mih na u dewïong, ka jingsma bad ka jingjaboh. Kumba ngi tip mynta ka sorkar jylla jong ngi kam pat tharai ba ka don ïa ka policy ne ka regulation haba ïadei bad ka jingpyndonkam ïa u pet coke. Te kane ruh ka buh jingma ïa ki briew. Te ki nalor kita ki bun ki jingktah ba ïadei bad ka mariang, ba ïadei bad ki ka ïoh ka kot, ne ba ïadei bad kata ka jaka trei jong ki briew. Te sa ba nga la pynmih mynne ruh ba ong ba kane ka jingleh jong ka company ka long ka haba ka apply ïa kane ka ban pynlong ïa ka public hearing ruh, ki ai ka kata ka jingtip ne ki information kiba dei kiba shisha. Te kumta ngi na liang jong ngi ngi la dep buh hi ïa ki jingpynshah. Namar ba kane kam dei kaba shisha kaba dei kumba ka long ha kane ka jaka. Kaei kaba ki ai ha ka EIA bad kaei kaba ki ai ha kane ka application shapoh pollution board kam ïahap ei ei. Te kumta ngi kyrpad ïa ki ba dei ban peit, ba dei ban pynlong ïa ka public hearing. Namar kane ka long kaba ïalam bakla. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la, ha ka jingthoh ngi la phah. Nalor ba ngi pynshah ïa ka public hearing, ngi la ong ba la shai ka sngi ruh la don kino kino ta ki project kiban wan. Te ka buffer zone kam dei re ban tam ïa ka wah. Kumba ka long mynta ka wah ka hap hapoh buffer zone. Ka mut kane ka wah Lynting ka hap hapoh buffer zone. Lada ki tih ïa u Mawshun hangne, lada ki tih ha kata ka jaka kumba ki thmu, kane ka wah baroh Ym long shuh ban pyndonkam. Ngin sa pynjoit ïa kane ka wah. Namar ba kane ka EIA ki ong ki ba kan sa don ka possible discharge na pdeng mine, kan pynjubor ïa ka wah. Kata ki dang kha ki ïa ki shyiap, nalor kata ruh kane ka wah ka hap lut na pdeng buffer zone, hynrei ynda ki tih ïa u Mawshun te, ynda ka hap lut buffer zone, tang ban leit ïa ka wah ruh. Ban thei ïa ka blasting te, kan ngan lut ïa ki briew. Te ngi la buh kane ka jingdawa na pdeng ki bor ba dei peit ba kino kino ki project ba shai ruh ïa kane ka wah dei ban ïada, dei ban buh 1 kilometer ka buffer zone jngai na ka wah. Ym dei ban pynthup ïa ka wah hapoh buffer zone. Dei ban ïada ïa kata ka mariang, dei ban ïada ïa ki um ki wah. Te tang kata hi ka jingong jong ngi. Te lada ki bor ba dei ban peit kim leh ïa kaba dei ban leh, ban ïada ïa ka hok, naduh ba jingmada ïa ka mariang, ka jingmada ïa ki wah ki um, bad ka jingpeit ruh ïa ka jingbha jingmiat jong ki briew shatei. Te lada ki bor ba dei ban peit kim leh ïa kata, te na ka liang jong ngi ruh ngim banse, ngin sa shim ïa ka lynti katkum ka aiñ, pyrshah ïa kino kino ki bor sorkar kiba ai clearance ïa kane ka mining jong kane ka company. Ngi lah sa ban pan ka environmental clearance na Gujarat haba ka mining kane ka trip East Jaintia. Kata kaba kham phylla te ngi ong balei ngi ong ba hap pyndam, hap pynpep ïa kane ka public hearing ruh namar ba ha ka executive cum summary jong kane ka company ki phah sha ka Pollution Control Board, ki ong ba ka jingpynkhreh ïa kane ka Environment Impact Assessment ka long ban pan jingbit na ka Gujarat State Environment Impact Assessment ban ïoh ïa ka clearance. Hynrei ka jaka ba ki mut ban leh mining pat ka dei hapoh jylla jong ngi. Te kane ruh ka long kaba bakla. Ki bor ba dei ban peit, ym dei ban pdiang ïa kane jingshisha. Tang haba la ai ïa kane application la dei ban reject, ym dei ban poi sha ruh ban pynlong public hearing. Kane ka jaka phi ong ka dei katno ka jingheh, ka jingïar kane ka jaka? Kane ka jaka kaba ki pan ban pynlong ïa kane ka mining area ka jong ki ka long 217 hektar lane 2 square kilometer. Ka dei jaka riew shimet ne ka jaka? Ka dei ka jaka riew shimet. Bun ki dei jaka riew shimet. Kumno ki la dep die shane company ne? Riew shimet, jingtip jong nga hi, namar don ruh kiba ïeng ba ïasah shatei. Kren la ïoh. Te katkum ka jingtip jong nga, tang iwei ki riew shimet ki ban ïa die. Te kumno ka lah ban dih pat de haba khlem die ïa jaka pat? Kumba phi ïohi, lehse ïa phi kumba ba kine ki trai jaka na shatei ruh na pdeng shnong ri phi ïohi. Ki la ïa buh la ki jong ki jing objection, Pollution Board, District Council, shiwei shiwei ruh. Ba ki pyrshah ba ïa ka jaka jong ki ki khlem pat da ai mynjur re, ki lok ai ïa ka company ba ka ti Mawshun. Hynrei tip ha kano ka rukom pat la shim ki jaka. La long ka jingknieh jubor ïa ki jaka. Te ki la ïoh lem ka NOC na ki waheh shnong ne na ka KHADC, oh, na ka JHADC? Ïa kata ka NOC ka kata ka ngam pat tip ha. Hynrei kaei kaba nga sngew, na ka liang jong ka elaka Nongkhlieh bad ki waheh shnong te ki la ai. Te JHADC te ïa kata ngi la wan sha tip, ngi la phah jingthoh ïa JHADC. Kane ka Land Transfer Act kam treikam, ka dei ka mining. Ka dei ban treikam ka Land Transfer Act, hynrei ngim tip shuh ka government ka la leh kumno. Namar ba dei ban mining, ne ba dei ban kano kano ka transfer, ba dei ban non-tribal, ki dei ban ïoh ïa ka consent hapoh Revenue Department. Hynrei ïa kata ruh ngam pat tharai ka don. Kiba bun ki pyrshah. Katno percent i pla? Kiba pyrshah te tharai ki la poi ba sha 80. Ba phi sngewbha kine ki trai shnong ki pyrshah. Ba ka NOC ba ki la ïoh na u waheh shnong. Waheh shnong bad Doloi. Te kumno ki pyrshah ki bun ka NOC ba ki ai? NOC ba ai u waheh shnong kaba por ka dei ïa ka plan. Te ka dei hapoh Daistong. Te ïa kane ka mining bad nga tharai kane ka, ïa long nga tip shai bha ïa kata, hynrei namar kane ka lum saman kam da hap shuh ha kano kano ka shnong. Te ka NOC hangne la ai tharai Doloi jong ka ai ka. Te ka jingpyrshah ka jong ngi ka long ban ïada ïa ka mariang ïa ki um ki wah. Ka dei kata hi kaba hap rang duh. Te ka lynti kaba ngin ïaid ruh, ka long ngin ïaid ïa ka lynti katkum ka aiñ. Ki bor kiba pynlong nongpynlong jong ka kamram jong ki. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.